Ka Sorkar Jylla kalapan Pyntip na ki Paidbah yodon Kibrio na Meghalaya Kiblaja lane bamlamden ha ke Jingjia ha Nepal. Katkom ka krowo na Executive Director ka State Disaster Management Authority laong ba ki bahayeng masem ki parlok parjor ki travel agency lane tour operator bat ki Paidbah ki badon Pyntip ya kum kini Kibrio bakin Sngap Pyntip show helpline lane emergency contact number ru not khandai Arsau Sunway R lane emergency Uway R lane Uway not nhiều not but CM connect Uway khandai nhiều Uway la ban kedau hang ne ka jungpoi ka sao ka barsakhe jong ka wa boti koshi kalajia ka arpon riu na lar arja riu hakijaka khapot ka Nepal bat China bat parat South pangut Kibrio kenthop ki nongjo akai kilacharong ha ne ko sao ka SDMA ka Kyrpad Kibrio badon Pyntip yak jingdon kinong Meghalaya baja bakin Pyntip dakabai kat kabala yak ki kerteng barta jong kini Kibrio ka jakasa ha Meghalaya ka jaka bi khado ha Nepal kasngi batpor baken khado ka kerteng ban Pyntip babnia jong ki bayeng basam ka ong baya kini ki Pyntip on salum thop bat saai shaki bor badekmi nakmata ban pentikna bat ajing yarap